Ka jing ther jong ulap ba bat ka jing salat jong ke eryong erngit kalawan ra ka jing tua kendo ke bajur habaro shilin ter jong ka surok bat penjulor ru iki babon ba yeng kesam hapo kathan khat arshnong sora civil subdivision east Khasi Hills nadu kamit singining kong balala halor kani ka jingjia uwe na kinong shong shnong ulayathu ba kani ka jing tua kendo kalawan ra ka jing sakut kali ka bajur kabalane lai singi menta nalor kata ula ongru baka eryong ka bajur kala jenrat ru iki babun teli ki yeng kisam hapo ka shnong kong thong war bat buon ki wei pat ki shnong nalor ka jing khalam no jong kinar post electric hajan man la ki shnong jong ka than la ban kedo baka jela meghalaya ka de ka wei na peding gejela ka balasha kata ajur na ka jingwan selat jong cyclone rimal ha ka ba kaladon ru ka jingdu no ya ki mensim brio bat ki babun ba ka jing sha penjulor na kalyang jong uba stu jen nenra ulai thu bakani ka jing tua khendo kelas dang nadu ka mit singining kong ter nadu ka step singi baar hadu menta 4 light surang hadu menta ru uslap 4 sange bat ka jing pentrai ru kadang shus dang menta malu mala tangba imat kan shimpor ban light kali bat ban yo boarding ula benrap